Blaya pi baro dahang ni nginya pek kendiat by day bat ki ketin temen. Banengkong ai kseu kajing pa yarap da ki seu be hakapor ba be mrat namar bagi nang ban iu yaka serwet jong ki mrat bat ban penki yaki kaba ar ai reng kajing yale ne kajing ya tenjuk bor pararang ba da ka bor kabuj ne da kanya kabalai bai clear white kakuna ni kador kaba kinong sha rem thma ki hab ban siu sha kinong job thma kabasai basau bai menrain khmat kador ni kakuna baladawa namar ba penle rain hakmat upaj ba ne ba penkheng ya ka soskular khamtam ha kapoi kha kapoi man basan be nong sho no kabalik wat briu ban yo penyap bat pejer snam ban ai bam hau thlen kabahan riu ukhau tendep ukhau ba kinong ri thlen ki knya pen kentang hau thlen kinu ki basha kawang dauni ukhau hau nong sho no kimla khi ne lenyar shu ban nong sho no ulayo ban kem suk yaki kabah nyau kamai nong khen rau kaspa gajar ni kinu ki jingmi ki bau briu kamai ni trei hakapor ba udang khen rau ni samla bapra kai hawa rang kai kamut ki ni tuj hawa rang kamut haba rang ne om don slap kajing du ne kajing sep ei jong ka ei hakapor ba klem poi perkhat ne khmi lenti khandai khom ka jai yit bamla he la san shu ni langkot sa namar bala penba khun rit e bashpeu khun clear white ki briu ki bahap hapo ka jing sanchar jong wei pat usim neu nong sanchar hadin bakila sha job thma khatwei ki khun ki hajar ki trai snong ni ki trai hima ki badang sanchar hidaus im ni sanchar la jong kit ya par ka jing kit ka balakhia palat hadu balahab ban supar khatlai kren pan kwa ka jing kren kumba kwa ya ka jing ya ka sniu ka sme bakan wanjia wan hab halaka met khatsau kren ramya ka jing kren klem da tip briu kum ha ka jing pho sniu ha ka ba unong kren hi sneu thu ukren ayu kalaling ka jing one shop ka nem sniu ban penduk pen stom ya uriu badon ba em hadu ba unda kordit ka jing im ni un kalado kseu kala jai nep ka jing penjot ni jing pendu pendam khoj hadu bomlar kam shu kendang kwa un u ni ka briu ki ba shukmen to ho tang shu penshit ni kular kai wat ya ka ka ba kimla ni kot bor ban yo ni ya ka ba kim don hok ban yo kunjo kha sky ka jing le niam ban pan kentang ya ka ying thamai shwa ban shong haba kiu ying thamai ki jus den ya ka khap ya bat ki ya kunjo shwa ban ya bam bat ya di sneu bha hadin balat deb ka le niam ka le rukom kren khun ranap ka jing kren ring nya ban yo jing man to ya la de kren jumbuin ka jing tai khun ka kmi ya ki ba la he la san namar ba ki le ya ki kam pap kam sang ki da ya tang ban nom ya kiu ying shu la da ha ka yap ne ha ka im dum dingim habala poi ha ka kut lat bat ka khim khai hadu bom sneu nang shu ban le kumnu ru bat la dum ka buj ka start ki ong dum dingim ka ngo ka yan ka serniu ka senget ne ka dur ka dar la ju pen kam ba habam ju yo i ne ya kendo shu la slem ne ba klem wan rung wan mi shu la slem kum ka ngo ka yan ru ju yo i shu pija shanu klem da wan mi shu menta la slem ba ngu let snong ni ngu let dorbar ka jing pan map na khmat ka dorbar namar bala le baklahi ne bala don ka jing like ka let na la de hi hub shop one lap ka jing snew box snew rueng
ne bawanjia rengkat kanem sniu halakamet. Yar kerat lenti usiar uba ki kenya haswa bantang ya kamet yap jong u ne kabriu. Haba ki kenya kumta ki daduai pirat haublei banom don shu ki baka ba khang khnang baga mensim jong u ne kan nong yap kan lech suk lech bech chadwar jong u blei. Yar mangkalai ki sin ya uriu sain perthei uba jumlin ban kan tiap seng na kawai sha kawai pan. Jit sya ka jing jit janai ni jit kerpang ka balap palat than. Lap la ka bakren ni le kerki klem da puson ni perkhat bha. Lap ka bakren ni le hakmat rak klem da pensngap ya kiwei. Lap leng ka jing le kerki palat ka ba idon por shu. Lau jing mut u ne ka briu ki ba khluj kli bat badom bej. Lai nili kit senrum. Kadai ka jai deng tlai ka ba mi harut wa bat habawan ka umsaw la penkit haka da ki nyut ki nyer bat ki senrum baro sinrunyeng. Kumta ya ka briu ka ba syempap syam jenjar haka jing im jongka lasin da ka lai nili kit senrum. Lech thung shriu ni lech shashnong ka yaw pau. Kani kamut ka ba lech sha ka ri jong ka jing yap ni bala khlat na kani ka perthei. Mang karyang kadai ka jingpang jong uding kata haba uwei pan uding umi ha ka met ba jong uwei pan bat kejit jingbam na ka met jong u hado ba un da swai bat yap no. Kumta ya ki briu ki ba pun da men sem bishni bat pihun ki ong samang karyang ka do non. Nai khat saw senya usamla uba baha briu bat ubala i baha karta ban syong kurim. Niang kongweng klem snir kadai ka jaj knyang ka bomdon snir bat ka badap tang dakal hakpo jongka henrei ka la pat ban pa sa baro sisngi. Kumta lasin ya u ne ka briu ki ba he tang ka ktien klem ka kam bat kumju ru ya ki ba put ron sing ya la de klem da lerkam. Niang right ho u dei u kenja knyang ubakum uwe kwai bat bala ban penring penrai kho ya kamet ubriu kumta ro la sin ya u ne ka briu ki ba ku hiu bat pun halade da ka men sim bishni pi huin. Niang thang do ka kenja thabale ka batur be kat habadon kai ding klem da tip bakan sha thang im hangta. Kumta ro la sin ya ka briu ka ba lap ha ka ktin ni ka kam bat ka ba mlen ro ban ya thu pen he pen ro ya lade klem da perkhat ban bakan poi sha ka jot ka pei bat ka le rain ka le suin. Nyut mau klem su thiet kisin ya u ne ka briu ki badon ka men sim sngew he sngew meng ya lade klem nong rim. Pan shan di dem lor kha ka tanga ka ba yai ap khmi lenti ya lau tanga bala i no ba unwan phai biang shaka. Henrei ma upat don shu kum kata ka jingmut. Pro jendem uriu klem kam klem jam henrei uba im sngi patang hakaryam ka bej bat le bhabriu kan shreng yalade wan da kiryam yapan. Puj tang kuli kenji mau siang. Ukenja puj uba nap tang ka kenti ban yo shong hakler do jong uplang henrei tang sube pat kal uhap no kumtaro ya u briu ubas ngeu tenat ban penserwa ka ya ka portang hagajing le kemen le birya klem da perkhat ya ka apot bat kala not snew ka ban salap shen ya u. Shikmat kadai ha ka shirta ga jing im ubriu ne ka ka ban ne tang shipateng. Shikrum ka beneng ka ba kentup ya baro shisne perthei. Sim tengveng dekmi kisin ya ubriu uba kerej ba imsngi tang hakaryam ka bej ka kup ka sem klem da perkhat ya ka duk ka kerdo bat ka shitom ka shipa halaying la sem. Ka tabut klem saikun kisin ya ka briu ka bale kenrau kentrung da kitiar yapan. Utangon ulemban kadai gar kompen shitom hado bandayap yau kenja nong aik suj unong chokno ne yau nu bale ki kam snew da ka batangon ni tiet da uding ubahe. Utiu do mau lai peu na ar jingmut ki ai nam ya
Ubriu bastad uba krau ke perkat ke perdain bat uba pro jabing. Utiu patai kubor usentiu uba nang sing ke jing ubi ke banang nang jengai kat banang jengai. Kumtaro la ai nam ya ubriu uba la ban kren bat le kam ba krau bat babha. Kumta ya uni kum ya uni ubriu ke pertei ke pertu wat hadin ba ula klat no na kani ke pertei. Uwai so la per pep yeu. Ukwai ubarit bat ubakim ju leit de hayeu hahan. Kumtaro la sin ya uni ke briu ki bayai bu teng ban le kanu kanu ke kam ka baki tmu hado baladir sakapor klem yo le artan. Kawang ba im kadai ka jajwang ka bomju buj wat hababam im ya karo. Kumtaro la sin ya uni ka briu ki ba lui bat jamnut palat ki ba sha kat bale yaki bon sin don shu ki ba keng briu yaki. Kawang kusu kadai ka jajwang ka baboy bat ka bomlong ban bam wat habat chet ya karo. Kumtaro la sin ya uni ka briu ki ba phoi lian bat ki ba thut shen tang subakla tiak ro. Tang kini badai bat kaneka ketin temen kublai shibun.